Na ki dak ki shin kiba la mih paw, ka lehniam ka lehrukom ka kren shai kdar ïa ka jinghun bad suk synlar U Blei Trai Kynrad, namar kane ka lehniam ka lehrukom ka dei kaba la sdang ïa ka naduh ka mawnarian, ha kaba don kiba bun bah ki bynta kaba u san u khatwei u ïeng ka nguh ka dem, ka phan ka kyrpad ha ki ryngkew ki basa jong ka ïit ka hima, ban ïoh keiñ ïa ka suk synlar jong u khun u hajar, ba ka kamai kajih, ka rep ka riang, ka koit ka khiah kan dei kaba ïoh dap kyrhai. Haba kiew halor u lum Shillong, u tymmen u san u ïeng biang ka nguh ka dem, ka phan ka kyrpad halor ka duwan ka dupat bad u khat syiar bad pamblang ban ïohi pat ïa ki dak ki shin kaba u khun bynriew u ïa pan na U Blei Trai Kynrad. U tymmen u san ha ka por ba u khot Blei u sei ki kyntien ksiar ki kyntien rupa ban ïasaid halor ka duwan ka dupat ban pan map ïa ka lait ka let u khun bynriew naba dap suda da ka jingduna. Nalor kata u tymmen u san u ïeng ban ïasaid na ka bynta ban pan buit pan bor na U Blei ba un ker un ri un sumar u sukher ïa ki bri ki bsa, ïa ki shnong ki thaw, ïa ki khun ki hajar, ban ai ka kyrkhu ka kyrdoh ba u khun u hajar un roi un par parum pareh, ban im ban ïaid ïa ka lynti ba biang, ban nang khraw keiñ ka tip briew tip Blei, ka tip kur ka tip kha, ryngkat ban im na ka bynta ban kamai keiñ ïa ka hok. La ïasaid ruh halor ka duwan ba ki ryngkew ki basa kin ïeng ban ïada ïa ki pud ki sam, ïa ki khlaw ki btap, ïa ki um ki wah, naba ïoh don keiñ ki riewsniew ki riewsmeh, u riew kynsha ba thmu ban klun jubor, ban tam tih ban tam jat, ban biang phongrai ïa ka jingim bakhuid banala. Hadien ba la dep ban sei ki ktien ksiar ki ktien rupa, la ot ïa u syiar bad la pom ïa u blang, ha kaba la long pat sa ka peit shin ban khmih sani bha la ka pynleit niam ka pynleit rukom ka la biang shisha ne em, ne ïoh ba don pynban ka tam ka duna, ïoh don pynban ki dak sngewsih ki blei, kaba ha khmat ka duwan ba u khun bynriew un ïeng na ka bynta ban ïasaid ne ban pan map. Hadien ba la dep lut ka lehniam ka lehrukom, ka la don ka jingsam pat ïa u khaw eh u khaw kheiñ sha ki paidbah nongwan sakhi ïa kane ka lehniam, kiba ïeng ruh ban ap ban ïoh diang ti ïa ka ja khiah krat, ban ïatam marshi symboh khaw, ban eh ka rngiew ka rwiang, ban ïaroi ïapar ryngkat ka khiah krat ka khiah stang. Long Blei. Lei sha long hok, nongthum nongpaiñ, lei sha long Blei. Te ka rat nin ka duh mynnyngkong, ka rat ki la siang, ki la aiti, ki la kynmaw. Sngew keiñ ka kyntien ba ki siang. Kine ki da pyrta ki ong ha ryngkat la. Nam chynrang bor ha bor chynrang. Biang ryngieng, biang ryngiot, biang kynih, biang khawar, biang pyntip, biang pynshai. Ki sa dkut ka ryngdang, sa um ka snam. Kane la suba ka jutang kaba mynta la bha bri. Kane ka mut kata kato kaba mynnin kin sa khlep kin sa bret shabar ki pynbha. Kane martatien hangne la ïa.